Blei Adam habau shakma no urengkang no hakakper eden Blei utip ya Adam bola ringkang baru keliu hey medon Bartimaeus ubamatla ubamla bani iki khmat na do barang kha hakpo kakme ula keliu mekwa ayu ya kakentei nong Samaria hakatu kepung tong ula ong ya ka khilet khot ya kurim jong pha dei na mar bau trai tip ikini kijing klia bau bu yaki utip na do shadu na dong hadong sapang jogini ki Briew utip ru sapang jongi wei pi wei wala si don na preng jongi kini kijing seng menta yang i ki badon hang ne ying jong Blei bade pi ki badon ki ying ki sem ki bayo sngo kini kijing sawa le si pi long komu Adam pi pet nau Blei piri hakitu ki jading ki ba pisnahi ban ya dai la di nakata ka jing twet jong Blei ka jing tendung jong men sim jong ban pen bet ya pi kita ki jading jo ki jing bamon ban wan pai jo Blei ki jading jo ki jing snow hawk ki jading jo ki jing snow la lut ki jading jo ki jing snow la ban pen em de ka bor Briew bat kum ta ter piri hakan dong jo kita ki ding Blei hakan ka por ukli pi hang no pi don lani le si pilong kum Bartimaeus Pimatla ka jinglong ka bakenjaman sim piduk kumbalong mo pim don jingkerman Blei tip ya kata ka jing ya lenti jong pi baru kwa ban jubab ya pi hakani ka mit haswap kan wai no kani ka mit ban ai ya pi kan nong ka patmai jo ka jing ya lenti jong pi Nani kala ban long kum kini ka kentay nong Samaria ka ba klim ka ba le ekipop ka ba syak ring mrao ha ki bor ka jingdom ba le si pi don ka jing seng ni ki yeng ki sam ka jong pi don ka ta ka jo ka jing snow rem na har ki khmat ki ba bon ki pet pen rem ya ka jing im jong pi ya ka jing ya lenti ka jong pi ka man ka sngi utip syapang jong pi utip na du syadu na dong hadong ada kini ka mit ka mentara ka jing i upai sepi ukwa bania selok bania keren bat pi ukwa ba pi pin supli ka do no jong pi bania tho lot ha u ka ru baro ka ba pi ya lenti ba pin su ong ha u try mi yu i nga ya ka jing pang ka man sim jonga mi i ka ba ki Briew ki khot kerteng nga mi i ka jing rem ka ba ngalong mi i kom no ngala do ya ka akor ka buram ka jonga mi i mela ya ka i jot ka jonga ha ka imlang ka salang ngam lon e Yesu mi i a try la te la khominga de ka jing mlen bas ni jo ka jing dibu ai jo ki drugs jo ka kiat ba kum ta ter mi wat ki khon jo ka kim nyo buram mi mei pa jo ka kala isi nga mi tip yang try ngala pat ngala pra ngam don lenti haka bapau sabar nga i kum bang biang nrai mi tip lot sa phang jo nga ya tho hau Blei hagani ka por ya tho ya ka man sim ba arsap ka pi persyang ban supan pau na bar ko maka biang lot ke baro nrai ka jing thali jo ka do no ya ka spa ka ba pidon ka ba mla ban thi ka jing sok ba ka jing dap biang jo Blei ya tho ya Blei ba ki kerdan ka ba pi pidon ki mla ban ya rap ya pi ban ai ya kata ka jing scam jo ka jing pen im ka jong Jesus Christ ya tho lot ha u ka ni ka mit ya tho ba pi don na ka jing leng a wat ba pin let pai sa ying sa ka to ka jaka jong ka jing snow marway ka jing snow do jing kerman ya tho ha u mar ka Bible ka khot yang i ale tu ngi sat nya lem ong utrai lagi pop jong pi ki saw han kin li ka ru snyo lang brot kin li kat ka yo laki saw buthu kin li ka ru snyo lang brot ya tho how Jesus Christ namar haba piat ho unya keren bat piun play ka do no jong pi bat pin yo i ya Blei kum ba kini kisenran jong Jesus Christ hakata ka jing play jong u ya ka do no haba ki play ya ka do no jong ki ula pleru iki khmat jong ki ba kin yo i ya u pau de uktin ka jing im ka ba shisha ula play ka do no jong ki ba kin yo i ba kin yo mat ya Jesus Christ ba de ka bor jing mi pat ka ba thamai bat ka ba shisha ka ba kim ju poi perkhat ula pleru ya ka jing mut jing perkhat
ka jongki na kita ka jing khang lat jongki ki ba pan thame ya ki ba kin yo i ya ka bor jong blei bau la ban pin mi pat wat e ki ba yap hi ya thu ha gani ka men na maru jisu om tang bu ya lembat ngi ukwa ru ban ya selok ban ya keren bat ngi ya kita ki jing ya lenti ki bang ngi ya kini ki arngut kisenran agata ka jing ya lenti jong ki sha maus kim poi perkhat bau jisu nya ya lembat ki rom tang bu ya bat ki ulaya keren ulaya selok lembat ki bat ka balai ka bakhat do jisu om tang bu ya lembat bu ya selok bat ki ndai ula pelat ya ki na kita ki jing ya lenti jong ka emaus kalau nong gabar pusau ke khot ke balai huai ter kerpang hang tu ke tho ada kum ta la pan pe ki khmat jong ki bat ki la it ho ye u ada kum ta la pan pe ki khmat jong ki bat ki la it ho ye u hadin ba ki la mat ke jing ya lem jong Jesus Christ bat ki hadin ba ki la ple ki do no jong ki ong ka Bible ula pen pej ki khmat jong ki bat kila it ho bau day unong panem utrai ki trai usim kisim ublei halor baro ki para bangit bait ki para lok para jor ki be snow kani ka jing perta akwa baniat ho ya kani ka jing shisha bau jisu ju ya chakanu kanu ka jing ya shem ju ki Briew ka jing im jong ki klem pen kala ya ki ka Bible ka ho yangi yo sakhayos Briew badon ya ka nam jong ka jing bam sngu tanat ka perthei ka imlang ka salang ka jong ulapan ka lak hong pong ka jing im jong ya kini ka kenthei ka ba auria ha ka pung ka bakawan bantong ulapan ka laya ka wei ni ki missionary ban ningkong tam jong ka snong Samaria yo Bartimaeus ulapan ka layu ha ula ple ki khmat jong on long nong bo jong Jesus Christ yo Briew wa shong so Jesus ulapan ka layu baru la let ban ya tho cha ka leng ka perthei ya ka ka bau kan rahat ulale berkata ken kalong ka jing sisa juga bor jong ka jing pelat ka jong utrai jongi abau jisu pen kala upen kala ka do nut jongi wah yang ini ke dok not ke bertemai, nak kata ke dok not mau, sekat dok not ke dok not ke berit yo Blei, nak ke dok not ke benyat ya ke jing tip lem, ya kata ke jing terang ban be so Blei, yang ini ke dok not bangin it bari ki jong pen kelaru ya ke pang jing ya lenti jongi, kum makalong kini kesenran jong Jesus Christ. Kapang jo kajing ya lenti ka jongki kalong sa maus sa kajing not mensim sa kajing jingdo jingkerman hendrai menta hapala plegi khmat jongki kila lej pai da ka weipat kalenti wat sa kata kalenti ka baki kila sedang ya kajing sngono mensim kum ki Briew iba thamai rom tang kata ula aru ya ki ya kata ka mensim ka bathamai kajing yo ipau ke batmai kilit pai nang ta da kajing kemen ban ya ro yo try bo Blei bat ko ki para bangit bai jonga ke ying ke jong try bat ki bayo sngoy ke kajing perta ke kemit ngam tip le si donna preng jongi mangiru ngia mare ngia donna kilenti se amaus idon ha kajing sarem ngidon ha kajing nok mensim ngidon ha kajing septing ngidon ha kata kajing snow thli ka mensim mengidon kita kajing ya lenti ke jongi ngia pet kat bangi lae na ka bor ka jong Blei na kajing rap jong banga kwa banong la dau Blei ula le ka kampla yakini ki arngot sa maus ukwa ru ban le pla kajing im ka jong pi Banamar kata compare ka ka jing ya lenti ka jong pi uyenga ka ni ka por ban terwah pi ya kalat jong ka jing yarap ngam tip na kata ka daw ka ka pop ka bate ka bakhum ka jing mlin ka basniu ya pi ki kon samla ka ban ka jing seng leni ka bi snow ha ka ni ka por pi don ha ying ha sam pi don ha kilenti ya pi don ha ki jaka ha ki kalila ni hangno le sila te la khom ya pi daw so jong ka jing di bua ki drugs ki la te
kelatek lakam ya pi kakiat kelatek lakam ya pi kijing khalai kijing brai jo ki khmat bat kum ta ter kelatek ya pi ngakwa ban ya tho ya pi u Jesu u kwa ban ya lam bat pi bapin pli ka donu jong pi sa u ban ya tho ha u parun pelat ya pi nakata ka jing dum tliu jong ka jing ya lenti ka jong pi lani le si don preng jong i ka ne ka por ngi don ki wei pat ka jing shem ka jing em Ilong Kristan rei kijing em jongi kiwei kitip bangilong kibri kiba syukur ngilong kibri kiba sarong ngilong kibri kiba snowmeng ngilong kibri kiba hangamei ngilong kibri kiba bisni ngilong kibri kiba dap jing tanga ka mensem ka jongi ngilong kibri kiba don yo thliet ubam salyaban ot ki kiwei pat ngidon ka tak mensem ka bishare kiwei compare ka ei ka jinglong hakani ka med u Jesu u ya lem ka tak lenti ka ba pipi ya u kwa ba phin pli ka donu jong pi so u ni kran bat pi barun pan kala ya ka jing im jong pi compare na mar kata ka ei ka history pi don ka ei ka jing ya lenti jong pi ka jing no mensem ka ba kum ka no u kwa ban a ya pi ya ka kitab ka ba thmai ka ba pi phin tho ya ka jing im jong pi kran ko ka jing ja jong we ru krao ako ay kasngi uyeng halor jong kawa ba ha friends kasien rava upersyang ban peno eladi na katay ka jingking ka ba kraw bat haginti ka wa ka ba ka lat ka jur ba henry sem ka jing slur udon kata ka jing pang no mensim udon kata ka depression ka ba kraw ha ka jing mut ka jing perkhat jong u baru perkhat ngan pen yap no eladi nang taw li phai slai ka jong ka ying usim ya ka suloi pendap daw ukuli baru bo ya ka moi jong u persang ban siat nrei ukhnyo baru mla ban le kumta ula le kamra sejab ula sim ya kata ka ya ka bol ula the ya ka bi ka ula thet ula persang ban bo ka sentur ban di nrei ka jing khnyo ka jong u ka jing septing ya ka jing yap kala pen septing u bar kata ka klat kala hap no akamadan hapreng ka jing long ka ba kum kata uniu Briew bekerteng William Cowper Ula yo snow, yau Jesus Christ, pada ka bor jing pen em jong u, ya ka jing pelat jong u. Ula pen pai ka do no jong u, shau Jesus, ula ya tho iki pop jong u, pada ka jing den jar jong u, baru Blei ula map u, baru new Briew, ula tho ka to ka jing ruai ka bangi ban ruai. Ka don ka wa badap desnam la mi na Calvary. Kinong pop ki batinget tam haka ken khoi ken le. Nong kam sniu balas din la syam kani kawa yang batingit kum mau an pen khoi par haka ke ka jing ya lenti jong pi ka pi don kam ka jing pelat ka jing pen pe ki khmat jong pi kani ka met ka bau Jesu wang not ban le ka hakoi ka sngi hakoi ka yeng mane ha Chicago hangne khmat yeng mane ka julong ka rukom jong ki bawa don ki bayap kin wan ra ya ki bayap ki para banget haka yeng mane swa bagil ra selom jing tep ki jupli ke senduk yap su ki break in wan ban pej ban khmi khadu barbanai ki tin e kita ki bayap ki bahayeng kle lum kle yam kle sngosi hakata ke senduk yap doni khlung ibadang lais nam karta setai sedien chong we Briew ubasmakyat ki khmat jong u ki sautre namar ki thit hakamet ka jong u kilen nyar tang ba unyo bandi hakata ke sngi uyeng nang tay na jrong nang tay na din wan sa khmat uya suki seng wan sa khmat udem hangta hakasunduk kabathia itai khonlong idai khon jong u ibadang lais nam karta para bau dem hangta ula do ye ina silang para kata kijing le men le do jong u ka kti jong u siliang kala kta ki kijat jong i bat kala penlau ya ki juti na ki kijat jong i ula mi inang ta ringkat kita ki juti ban de ya ki tang ba un yo thiet kiat ban perhon ya kijing kwa jong u ta kijing bisar Briew jong i uneu la de ban le chadu jok ngin penram yu Briew yu ba kumuta Riu Blei jong ka jing i umpet ka jing jot jong Briew ndai ka ei ka baula ban penlong yu Briew ba kumuta para ka wei ka sngiu ni Briew ba kerteng umel trota ula yo snau ka jing elap juga gospel jong Jesus Christ pada ka jing penem ka jing pelat ka batang da uhi ula pen pai ka do no jong u Jesus ula pediang yu Jesus ha ka do no jong u bat nadu kata ka sngi ula syem ka jing pen kelat mai
Baru la jalong way na kinong yalap pa crowd. Pagka Chicago, Illinois, katip. Gakuha ba nong yapi ka Kajing ya lanti ka bangiru ngidon kama gani kamit. Ya kajing penpet iki khmat jongi. Ya kajing penkela compare na mar kata haka kajing ya lanti ka bangingi ya. Hakani kamit ngakwa banya tu u Jisu ya lembat pi. Uyat lembat pi ukwa ban ya selok bat pi ukwa ban ya rap ya pi uyo ya katu kajing persang jong pi ba pi pen laj baru ngau thu ba pi nom la da ka bor jong pi baru yeng mentau bolong la kloi ban sim ya pi ban piam ya pi haladi baru nga ya pi kun ngalawan kenang ban pen im ya pi balai pi pet ngai nga balai pim pli ka do no jong pi sanga balai pi nyat no ya nga pli ka do no jong pi ya thu hanga ke ka bangan le baru ai happy ya kajing him kabatamay ka Bible ko ang badai tanguni bolong unong pen him jongi gospel ka jong Yohanes ko long ka bakat sao de khot ka ban Briew ko ang nga bolong galti ka jing sisa pa ka jing MD am don buwan ho ko palat tang da nga tang ma u bolong kalenti ka jing erap ka jing pen him ka jing sius pa yang i apring ka jing rem jongi bana mar kata compare ka ka mangingi ya lenti wap agane ka por ban ya thu ya pi ban pen snow ya pi bau ya lem bat ngi ukwa ban ya selok bat ngi ukwa ban pelat yang ngi wong tu wana nga pi baro ki bathaj bat ki bakhia ka jingkit dengan pen jam ya pi ma pi ki bala thaj ka jinglen shop ju ki air ka perthai ma pi ki bala thaj ka ta ka jinglen nyar ka jong pi man ka sngi ko omat u khot ya pi ka mit bread ya ka jingkit ka jat ka ding phna Blei un yo ban pelat ya pi Wan nyat no yo Jesus Christ. Wan nyat no yo na maru yeng obakloi. Wan yarap ya pi. Hakaway ka step. Shibaje man step. Ka phone ka ring ha ka yeng jong tao weu. U doktor obakraw, Dr. Leo Winters. Uni uday tao surgeon obakraw. Hakata ka snong Chicago kumbalong umbel trota. Walaupun kendit ya bala ya thu ba kadon ka accident ka besir khai ka beja bala don kam ya ka jingerap jong na mar dei tang ma bala banyarap Ulu kinang taban lej bat kalenti ka jantam ka di kata kalenti ka khambun kirius ni rusme pat kat budang ya kata kalenti ka kali kendit kan sana dan Briew uba phong ya ka sopti gre bat ka tupya ula penyang ya ka kali ba ula tan jubor ka jingkang ba ula say ya Dr. Leo Winters Dr. Leo la persang ban batayo ba udan ka kam ka bakerki ban lej ban penim ya no reno kipadan na peneng ka jing sitom ka bajur deu tau Briew ula kni e kata ka kali ba ula lej la kata kalenti ka jong Dr. Leo la persang ban mare ban sim da ka wei pat ka kali bat hadin siteng kenta ula poi haga ying haga ta ka hospital banda la poi hospital ya thu ki nurse siteng kenta man shwa utau Briew ula yap no par bau kpa jong don menta hang tai habar ha chapel habar jong chapel bau duai uya marwe ru Dr. Winters ulet chata ban pentingan yo tau kpa bo anda poi hang tau yo yo tau Briew ba phong tu pia ba phong ka sop tigre ba ngosi kalong bau tau Briew ulai nyat no ya ka lat tang ka tahi ka lat jing pen em na ka benta lau jong khon ko abanong don bo na pring jong iru na ka por wa da bagi sngo ka jing perta jong ka jing lap jong ka gospel nyat no ya ka lat jong ka jing pen em ka batang dau Jesus Christ ngong la shai la sisngi nang la kham san nang la kham temen nang la kham rangba nang la kham siampang bon nanging suya ja no sa bom jukot hakata ka jing sa jongi haki lenti ya chemaus ki Briew ki basa do haka jing kulmar jing mut ka jing bom don jing erap hapreng ki jing do jing kermen jogi hakita ki jing khom jing te ki ba bon jat ana kata ka daw ka ni kami hen ka kwa ban khot ingi ka mangi don kam Jisu wala mi pat ukwa banya yahat lambat pi ukwa banya keren bat pi bat kerpang ukwa ban pelat ya pi
long la kloi ni em kan ni ka mi ban pli ka do no jong phi sha u patang sha u hi u balong ka lat jing penem dong nya doi Blei ngalai ka do no ka jong anam ta ka tien jong me kan ka por mi i yang ia Blei yang i ki badon ka yeng ka bakentang ka jong me i yang i ki kon kristan yang i ki bompat nget ru ngi don ka ka por Blei se don na pring jong i atrai ki bala penbor ki lok atrai ngi don ka yeng ka bakentang ka jong me henre ka me mala kren ngi atrai mi yang i ki umat ki bangi ya leng ba mi i ki lenti jong ka jing dum mi i ka jing bom don jing kermen Nega ni kami ada try melapan sengau ini lembaga ketien jong me. Tu ahi ke bor bangin play ke dok note jong i. Bangin siam ke jing pentemai jong me. Atrai mi i ki sem ke bangin don ru. Ngi mi i ki umat ki bangin ya leng ba mi i ki jing leng shop jing kilo dum kilo air jong. Mi i lot atrai mi tip lot sepang jong i ngilen nyar semena ke por atrai. Nengim siam ke jing irap. Ngim siam Blei na mar ngim siam wan siya beda kajing het bagajing pendem lot. Blei raya kani kamit. Nyai ngo bangi osngaw kajing si siapa me yait lembat ngi. Para Blei kadon kami ngi bangin supli kadon no jongi siya me. Para mami men yo ban rung ban pelat ngi. Na kita ki kajing yait enti jong kapartay badom. Yarap ngi ko pa kani kamit yarap ngi. Kat bangidang don nagi yeng ke bekentang ke jong me bat kat bangidang snap ingin ke kubor nagi yeng ke semya rap ingi ko pa wat syak bagani ke mit kan let no klem de yo ban pendem mela de aga jing khot ke sur jong me aduai na mar kata try ma med lau jong men sem hagi badon kami ke jing rap jong me ke mit kat bangidang dem igi klik ke jong i ke jing duai Ada kani kami piong day mga kani ka kubor ka day nga ngadon hagalenti siya ka emaus jong ahi ngadon halaki jong kijing esyem kijing em ngayat marway ngam tip kum nungan de ngam don laway kijing em jong ah usamla ka samla pidon kata kijing sngo kani kami piong pastor kani ka kubor ka day nga mapi kikmi kikpa kijing ling shop jong kil yong ki bakraw Yang kani ke kubor ke dia yang pastor ya rap lem nga. Ipi ki badan hi nga samru piong kani ke kubor ke dia yang pastor ya rap lem duai lem nga isnei lem. Ko ban rap ipi. Ni bangan la ban le kum ta. Ngan kerpahat ipi kani ke por kan mong ipi pen ra ke kti. Ni kerpang ha ki jaka ke ba pipi don kat bangidang dem ki kle ha ke jing duai. Suyeng ke jaka ke ba pipi don. Anyo ban duai nam ta jong pi. Ngano mapslem rei tang sipor la pi don kam ka mit yo Jesus Christ. Ya ka jingrap jong u ya ka jubab jong u. Suyeng ha ka jaka ka pi don kat bangidang dem ki kle. Ban duai ban pej liu ka jing don kam ka man sim jong i. Suyeng an yo ban duai pi. Wanum pej iweiru wanum pej sakadiang sikamon pej sikabajliu ka man sim la ka man sim jong pi ka don kam ya ka bor ka jingrap ka jong Blei. Pidon kami kejing duai kini kami suyeng ha kejaka ka pidon ya pi kebran hayeng ha semru suyeng ha kejaka ka pidon na ki kam ke jong pi sipor ngan yo wan duai pi ublen ker khu pi ho ya yeng ublen ker khu pi ya yeng wat om shong dang don shu ho ublen ker khu pi dang don shu nam ngano map slam kami kala nang yat ke por kala nang yat kat ki badon kam pech ka bajliu ka man sim jong pi pidon kam yu jisu kene ka por Suyeng ke jaka ka ba pipi don nganyo ban duai pi oi blen ker khu pi wan si yeng ke ne ka por pilaban yeng lang si yeng ru ka lei ka de ki jing pen em ke yeng ka sem ka jong pi ke jing jubab jong Blei ke yeng ka sem jong pi suyeng si sem ru setang si por blen ker khu pi dang don shu nem oi blen ker khu pi kinong elam jing seng samla kinong elam jing seng kan thei compare pilong ayu ka balang Lada kani ke kubor ka daya pi pila yat no
kum kisenran na lenti na Jerusalem sya Emmaus u Blei kwa ban pai pat epi kum kisenran ki ba crowd bor nam ta ka kerteng jong u yang ga ne ka por ada pila pen le ranyo trai ha jing em ga jing ya lenti jong pi su yang anyo ban dua epi dang don shu nem satang sipo dang don shu nem satang sipor oi Blei ker khu epi haki ying kisem ke jong pingan ailat epi sa sisen epi ke baidon hiki lenti ke sengken ru ya ban sange sipor naki kam ke jong pi naki jingya kren ya khana jong pi pila ban dem ke klik ngan yok ban duai nam ta jong pi pat satang khindiat por ngan ap igini ke badan haki ying ke jong Blei kat bangi dang ya dem ki klik ban duai chu yeng ke jaka ka ba pi don dang don shu ne oi Blei ker khu epi wanam pej iki wei wanam pej wanam kren re pej iki jing don kam kaman sem jong pi hoi Blei ker khu epi agane ka por ngan bu ha jing duai bala don ki wei ru ki basngoi ki jing don kam phila ban yeng gat bangarang duai dengan pha su Blei ka jing duai a Blei ngai ngo eme nam ta ki ni ki man sem ki ba kodor ko pa me tip she phang jong ki me tip iki jing don kam jong ki me tip atrai ke jing yai lenti jong ki haki Emmaus bap her jong ke jing yai lenti jong ki atrai ki yeng ke ne ke por ki badon kam ke jing rap ke jong me ngam tip atrai rekilen nyar shame nga duai ko pa ya ke jing isnei Blei ke jong me mameu pa jong ke jing isnei to kne la ke jong ke kti ka blam mong ke jong me alhor jong ki wei pe wei kne la ke jong ke kti ban sat iki de ke snam jong me atrai ban sat pen khu yaki na kita ke jing ya lenti jong ka perthei ka badum atrai a heki ke jing sngo scam magalenti ke bakki ki ya man tan ru ke ke sngi ken shem ke kti ke jong me ka babat yaki ke kti ka blam mong jong me ka ban sharai ki ke kti ka blam mong jong me ka ban product ke jing im ke jong ki bakin ya ke jing sngo scam ba dei tang ma me nong pene mo ba corridor tam u bala ban yarap yaki adwai na market atu shem yaki wei pi wei Dona preng joki kempat Jumat eme ki yeng ke pora Blei ban IT la de na duaya try pen kop aki umen sim jong me ken parung me ka dono joki ba ki ple la de para try nga duaya ai ke jing pen kala thmai ke jing im jong ki tho ma me ka dono joki ya ka jing tho khana ka ba thmai na do ka ni ka sngi ba kala shem ye me ba ken ya lem bat me ken pa shado bom jugot jong ke jing im jong ki but scam ye ki ba ken ki senran ke ba shisha ke jong me ki ba nom pen le ran ye me try lanu ru dona preng joki ki yeng ke pora Blei kum kita ki Briew ki bala phai no atrai na Jerusalem ban ya kita ki lenti jo ke jing eno ke ba ki kilam le na atrai bara ka por ki yang ban phai pat atrai ban khot kar pat eme ba men seng para ka dono jo ki ya ka dono riu Blei ka ba shisha nga duaya atrai pa je ka ben semru ma meu Blei jo ke jing stay ma meu Blei jo ke jing map ha pareng ke jing ya lenti ke jong mi i atrai ba dei tang ma meu bala ban yarap Adwaya try bagi yang ke ke por ke ta ke jing don kam play ke bneng ke jong me try play ke jing isnei ke jong me ke dok no jong ki batu ai hakiru try ka lat sa sisin pat ken pa bi ba kuma me pendon kam yo Petros kuma me pendon kam ki wei pat ke senran ke bala et no ya me try men pendon kam ya kiru nam ta ka hima ke jong me hi try don preng jong ki yang ke ke por rengkat bagi jing kit ki ba bon try ki umat ke jing leng shop jong ki er ka perthe try ki ba bon jaj me tip sa phang jong ki me tip ki mau song mau te ke ba ki shaman la ni atrai ke ka por ki yeng ban kerpat ko try isnei yanga manga dwai ko jisu isnei mamena beneng ban ngap ke jing lenyar jong ki ya ka donu jong ki ka baki yam shame mi ko mat jong ki me tip atrai ke jing don kam jong ki me bar ke ka por baki yeng atrai ke ka por mi i ki banga dwai jubab ya ki atrai don preng jong ki yeng preng ki jing crow ke jing pang jong ki metro atrai maki hi baki yeng ki sam jong ki nga dwai ke jing isnei jong me lor jong ki nga dwai men ta ma me atrai da ka ti ke bala mong ka jong me ke kti jing palat ke kti jing ban khia ka jong me Blei ban pen jemi ke jing sitom ke jing crow ke jing pang jong ki bakin la atrai ka ta ke jing ban khia jong me ban ye shem ye me ban ai ti le de shame ban ma de ke jing pen kalat mai ha ke jing im ke bakin jaman sim ke jong ki ban bot ye me shado bom ju ko atrai mi ki tu ke badan ki yin ki samru atrai mi don preng ju ki atrai ke ni ka por ka jing jar hala ki kamra ki don ki dem atrai ban ai ti le de hame ban kerpar ke jing snei jong me tip ke jing ya
ya lanti jong kiru mga duaya kanya ka pora try bamen jubab lem na kamenta jong ki ban penjaya ka lat juga jingis nei haka jing im jong kiru iwe piwe kerku ya ki try kerku kat baki ya lanti kat ki jing don kam joki metip lut ya ki we piwe metip ka kerteng joki metip ka jaka sa jaka shong joki a Blei nga duai haka ni ka klimat ka mementahi halaki joki jaka ka baki ki don mameto kren mameto isnei mameto yarap yaki kerku try gini ka por sa sisin ngai ngo eme ngai ngo ka tin ka ba im jong me try ngit scam kum ba ka tin jong me ko ong kanom wan phai thli sheme rekan pendep khnang ka tak ba mala pha ka mga duai ai kan long kum ta halor kini ki men sim ba kodor baro bagani ka mit ki pen pa ki jing don kam jong ki eme kerku try ban nga da duai yo men sim ka jing pen thamai jong me ka dokno jong ki we pi we men yarap ma me manai bor ma me yaki daga kti Blei ka jong me Siyempre ka nagapora Blei ka buram ka long tang sa may batang sa may hiko pa. Mga paan nagabangho ba't ka bangin? Hakakarteng ka diyong Jesus Christ. Manda ba't halakarta. Amen.